kubor nakaslem jong unongsan hima. Don Bosco Technical School Shillong kadai kawin ni Islam IG hikai pentebet iki samna kabala pau baha kani gajala Meghalaya bat kadai kabala betin nanti iki babon ki brio bakin la amtang manyo kam yo jam bat ban kershan ni kayeng kesem henrei bakin la ru ban seng kam seng jam bat ban ai kam lem yiki we mentangi wan ra kani ko khubor shphang ka Don Bosco Technical School Shillong kabala ya nanti la shis pa snem ha gajing shakri ban IG kai pentebet iki samla haki kam baper nadu banong kinong shna kali ki mystery ding ki kam ki bayade baka boarding electric nalor ki we ki kam ki bala ban ai khaw ai ja lingba ki jing kai pentebet ki ba ki layo na Don Bosco Technical School kani ga jaka IG kai pentebet kade ga bala pet lakmi bat penya di ki reunion ka balang Catholic ki badai na gajing selok salations of Don Bosco batla ban ong baka long shisha ka jing mentoy ki pho hajar bat lakngot ki briu ki bala let ban sha hi kai pentebet haki kam baper mentau snem arajar arpulai ka Don Bosco Technical School karakhi ka jing dap shi spa snem na du bakala sedang yaka haus snem khat khandai spa arpulai bat hagi ni ki shi spa snem kani ka shlam IG hi kai ka don bon ngot ki briu ki badon la ki jong ki sap ki phong bat ki buj ba kham kerpang ki ba ki la ban le dak ba pendon kam langi ki jing hikai pentebet ki ba ki yo kom tangi wan ra mentai kani ka khubor halor ki kam barat ba ka Don Bosco Technical School Shillong kala le bat shphang ki katu kat niwot ki briu ki ba don sam ki bala la ban penwan dor bat snai ki kali kat kum kani ka juk bala snahi de ki no hikai bat ki samla ki bala pendep ya jing sha hikai na Don Bosco Technical School to mentangi ni khmi ya kini ki kali ki bala peni ina ma ka expo ka balai singi jong Don Bosco Technical School na du ka khandai tarik ka du ka khatwei tarik unai wing arajar arpulai badia kani ka expo lawan man play ka menteri sarkar ka kong amparin lingdo ha kani ka expo la peni inam ba dieru bon ki tiar kitar ki bala shnahi de ki nongtre ka Don Bosco Technical School bar ki samla ki bala shahi kai Kani ka jing panwandor ye kini ki kali kata ka e-bike bat ka e-wheelchair yo pendon kam la ka battery kidan langut kino hikai bat uwe samla bala sha hikai ban shna kali bala trailang Don Bosco Technical School kini ki no hikai la ni instructor ki badon halendet ban pentrei kam ye ki buj ban shna ka bike bat wheelchair ki long ba Dominic yop nyau shampang nong kunri bat Mario Garrett saukumi kat bau technician ubadon benta ban shna ude samla Martin Sinclair kani kalawan ru lingba ka jing ai jing mo jong principal ko Don Bosco Technical School Father Arcadius Puwen to mentang in sngap ya ka jing batay jong kini ki language kino hikai badu badon benta ban shna kini ki kali bayat da ka battery am da ka umpanyang petrol na diesel Don Bosco Technical School Shillong kaying kabla rila sumare bun khna samla mo khamtam hagani si ni don hang ni menta kini ka Don Bosco Expo ru ka balai sing ka belakang sedang nadu men nai tarik menta sing ikut ya ka but kum si menta jong kan ka expo ki khna ke le ban shna ki ba compare ki ba compare long ya phe na ki jing shna ma te ka wei na ki shna ka bangi shna mangi ki long ki kini don bon kini ki trade ang yo pher ba ka wei na ka liang jongi padang shna ka ni ka electric vehicle kai electric bike ni wangi ong
ka e-bike ka ba kle so ya ni ka market mentah ma berthe mentah bon ki company ki lapmi bon ki ni ki ya beda ba ni ki e-bike ki bang perkum ka jindon kam ka por ne ka jing kelaj ka por koi mangiru hakan ka senjam ko mentah ngi ele ban hai jing bentai baret lemba ka jirap jong ni kino hikai bedan hang ne ini kamta ai kubli Sar Martin Sar Siam Hang bat Sar Mario ki bela tre sistem lut di ka por di ka sngi ya ka ya thakli hang ne ban wat lat len di kuno ban pendap ya kan ka project jong ima tengi dot hang ne kan ka e-bike ka wei ka badika three-wheelers e-bike antara kan wheelchair hang ne ka bangi program daki kenja elektrik bangi penyait dah ke program du bateri lithium ion bateri batu motor ke bangi kung wei nak gilat ong nama wei nak gilat senjam ngin sim ka wei ka jing compare ngom pi ma compare bat na ban peti ya sa kan ka expo mda kasi ba la ban lek ke ba kham pla kai ning kong shap ka tong ko wei ka sien ka ba chief minister jongi Sri Konrad Sangma wan chanika program jungi hang ne bat la ya kan hang to ya bon ki ke phang kini ki kam jong automobile kini ki sektor automobile sektor ong yang mak ti freng mo nang tadang ya kan phang kini ki e-bike mo ong e-vehicle ki mangi ong mo ki bang la iya ka market menta kelas dang don kelas dang ya mo te lembaga ji ajimot jong principal jong iru fatar ke dios pueng da ka jing tre stom jong kini hikai hang ne bedan hang ne Sar Martin Sar Siam Sar Mario terka bagi na ki bedon lamang ngi ki student jongi nyala ban gelek abala ban penwandur penurlong ya kan kajing temu jongi ningkong ni syap ha ban ningkong tengi so sitom hi tentang tiar ngem la ban yo ngap su order na sabar tu tentang ke bagi order ka diga agency ka bam dang tikna bah ka bam da so tikna bah na taka dawngi sem sitom hi andre hakini singi swaban sedang expo ni so ban ai ngo yu blai pada ba kala long pada guys Bosna ya kan nomor ayo order na kini nomor ngatre hapo machinist department ngatre lead mesin te atau ngatre lang buat welding te ngapendap ni kene flight tayo te kelas batai ga wheelchair si tayo te long si trahi Kemut tang pi marwai ba bang asna ya kene te asna marwai te kila ai jingmut lang kini saya kene kairu tahi te atat kene nomor ba ayu nomor ba ngaji syate ngam deu profesional tang walo nomor ba aga jing trai tama da kawan kam ya pan khat no bangit ya kam te kam tam kena wan hang ne ruwa kwa ba makiru ba kiwan ban training kwa ba kiru kindon kita katong abang ni wan ba training ni re bendon kita katong bangin ngin yo kek yo tok so no ba nomor bun sen bangi wan training hang ne tam department jongi tentang kumaga machinist mo so nomor bun ba kibrit kimtip machinist teng squad na tip na nomor ba ke machinist bat ka mechanic ka kam ya different nomor mechanic ni tre kam kali machinist bat ni tre kini ki din machine yang jing per jong ka kuno piang mekanik bat ka general mechanic bat ke motor mechanic kadang jing per kan nomor ba po general mechanic ni tre lead machine bat ini apsna kum ki kraw ne kini ki shaft nane ki ayu ma te ang kita bat ngai kubleru ya ki kena chonga MMV ki ayu ba ki la yarap antam banle sitting ai nomor nomor naki ngila ban pendap akan diterik ba abu ma ndai te ngima suren ma ade last moment atat ke por ke beret ma ni plan ya kena kang sahi boleh sebut Fada ila kli shoi ngi ila thu ngi banai ka pensna ya kani ka e-bike mo te yang perkhat le mo phi kwa pensna ke te ngi la ya perkhat ba ngap Sir Mario Sir Dominic la ya plan te yang tong national la kani ka wheelchair bayar ta ka electric motor mo mar at least nila banyarap ya ka society te menta gibru kham duko nakam shuban penokam di ti banya orang la use beda ka motor ai kuit ai sebelum taduna kami yang tadi kena kini dan kena tu kan ini pelayas jumlin ya tray sabar jadi saya harap yang berajin kat no try ka jinglut jong kene la dei bangi perkhat ya ka jinglut kan man snai kene ka e-bike
sundut tu kam ram tu lah ram du bateri sopo sampo apa tang bateri dam long komplit tang bateri kan no kan bateri tu ski light ko minimum hapo sau kan tai kan ya adap kom charge full charge te bakan ya pat sebut pendon kam pat ski 100 kilometer 20 kilometer kaju hi ka wheelchair ni kan no wheelchair kam duna kan no batai pha chair sau kilometer kamu ujuk bateri pendon kam wheelchair bat apa ujuk ka power jong motor iruam kade kaju Long ba kan ni pa kam tolak ke der ba high speed motor Amtang kini ki kali e-bike bat e-wheelchair ki samla ki bala pendap ya kejing syak hikai pentebet na Don Bosco Technical School kilashna penwan doru ya ka top bu penyang ha ka dor jong ka kali wat ya kani ka kali la pendat da ka machine generator bakan la maniat ya kani ka kali la ai da ka kerteng 29 namar ki don arpu khandai ngut ki bedon bentalang ban ai buj kumno ban shna ya kani ka kali to mentang in pet ya kani ka kali bat snam ya kejing batai jong we ni ki samla badan lang ha kani ka kenhun ka ba arpu khandai ngut Kerting jong ada penting melapas gol na po sindomenik. A bottle of local wine in just 40 and 50 Kani rupees. ka drumel car, kani ya perkat lang baro sekelas mo, kira ya dan lang tu, ya dan baro, kani design ya perkat hi. Kani kawan-kawan kasih hisim nak top, top mungkin arti, segi kot half ya kawe. Listen one, listen all. Ni lihat hi ban, spare parts ni, kat baju tu ni sim ni. Dia kata yang ni dia juga sekti. A bottle of local wine in just 40 and 50 rupees. Engine ni lihat dah generator. For fine dine in a Bring ni lihat dah break this. that is in Portia Planet. Sprocket, ni lihat sprocket tu baik. We want to spend time Connect punya just engine dengan 20 sprocket tu. Please go Steering pun and take a ni senahi ni steering system. Ni ada tu. Ni simpai ni nak buat. Tinggi mandi dia tu. Nak kendai ni dan bro. tak ada bisa ai kerteng ni Oh, ni ai tengah kendai di Marmang ia dan kendai ngot dan ba ai buj tu teknya ai buat teng ni lai perkat ningkong ni discuss banang ban le bitang de pedal ya discuss mentah dah pedal pat ni kum ki mekanik so ya hafte de pedal te baro ni sim bentalang baro ni ai discuss lang baro ban ya lihat ada ka engine kan baro te ya ong ban le engine tu ni ya ai discuss lang bisa ai te lai nuk salang iso noi kan ya ni yang ni kan ban le tam ni lah ya hakan aku kam ngilak ban pendon kampat ya kene sebut pet kum ka wheelchair kum ka tu ka e-bike ngilak banyak tapi kan ni pan ngin pendon kam kum no Pai kan ni mudbu ka go-kart system dah. Ni lihat go-kart kemudian Australia. Jo yang man bu pak itu. oh Kami yo songkai terat itu. Sautio santayo gila berkat jo. Sitio ni long ban penwandur kan ban no penwandur ya. Ban penwandur ki steering ki tayar ya berkat ma. Tu ni layak tu ya ning ba tu ni. Layak tristom hi bro. Tu ya pun kan ni. Mlak try ban snai ni dah ka ba pendon kam hi dah gini penyang kum babam gini ki kali ka diesel ne dah ka petrol Kala kala Pulut kan ni berok. ha Kan ni dia laipo belak pulut. lai phau you Laipo dah. lai phau hajar na du pasang hadu pan dadap Dan kata dia bagi lah ya. Ki spare parts ini am kitu ki barit ni la warak hi dah. ha Te kata bagi bom nyo tu sekian hari ni la cutiet. Kipat ba ki bawan sa Don Bosco Technical School ban pet ye ki jing pen ina mi ki tiar gitar bat ki jing shna ba compare kilayap beat ikini ki kali ki blashna hi de kino hikai bat ki samla kani ka shlam ai jing hikai bat ka ba kham khring shu kadai ka jeep ka blashna do we samla don sam bala pendep ru ye ki jing sha hikai no Don Bosco Technical School Shillong ya kani ka jeep la ai karte ngda ka kharbot na jeep ka blashna do ni samla ubadei na ka than Mauhati Riboy District pi ladan hang ne po technical school ka nasnam ani dengan rubnai kene ka kali manu ba ai buj ban snai kene dan ka buj jong na pi ka ai kene ka kali ba pisna mini jeep
mini jeep te katno ka simpor ba pin snai ka ni ka kali pisna lut bai thamai ba ro khaj ne kono na pisim lang na ki wei kali barim ru na tiar ta dan hik tiar ki ba simla po ai motika kam to kam lang dan ki ba na hina kai ke ba penlong pi pan wan kani da kani ka buj pan wan snai ni kali marba kam scam marba sina tayar to ada tayar kelak marba la boy sini rawan api wan kani na do na kita isnong na sina sa boy mo ti kemut pila don jing tip jing nang lepas wa pin wan sai kai hang ni na kuno la don hi ke jing nang adon mensuar mar la sina kali din kali bal bering nam landur katno ka simpor pat porbami na mohti penwan sini kenta la boy jadi blok si kenta ka penon kam da pat da petrol na da diesel na da petrol hiteng juga to hiteng buat ada juga jeep ai klek lang bintang sena syo sakat no teli kini kali trai nang gini dengan sena sura sena tang kini kowe di sena kini pisu sena 6 ha tang kini kowe ni dah kemudian dari pengasnakan sena nak kowe pergi jisan dari lang Nakaliang o principal ka Don Bosco Technical School Shillong Father Arcadius Owen ula ay ka jingero e kani ka shlem ay jihikai ka bala ay ka jing shakri mentala shispa snem hakikam paper ban ay jihikai pentpet iki samla o Father Arcadius ula ong ba ka Don Bosco Technical School ka day ka jaka ay jihikai ka belas dang na do usnem kat kandai spa arpulai bat ka thong hi ka long ban plelat iki samla lingba ka jihikai pentpet ki babun rukam kham tam kumbala mai phang do Don Bosco bakhoi ubalong nong irap jung ki samla o Father Arcadius ulai thu ba Don Bosco Technical School Shillong kalala man pen mi kumba san hajar ngut ki samla ki basha hi kai pen tibet hagi kam ba pher man na usnem kham tam hagi ni ki khandiat snem bala bun ki samla ki ba kwa ban wan sha hi kai am kam hagi snem ki ba menshwa badang kham duna ki ba wan sha hi kai ngisku yo blay na kabanta ka negi jingdap shis pas nem jo Don Bosco Technical School te last dang ni ga Don Bosco house and fitness part play kumga orphanage mo orphanage jingsha ashwaga to last dang gi Salvatorian de sawan gi Jesuit edin pat sawan gi Salesian te habasang fitness part play gi tang ka orphanage hadin pat ki adam kalonga lower primary school te mentapat ngila don ber school berkat school te haune kharknais part play de ni celebrate gani jingdap spas nam jing sngu yo blay na banta bara khoi ki ge bangila la pendap ni tips kamba kade ge jingle jung play kade ge jing lamenti jung play bar ge jing rap lam jong non pon ki breu ki ba la don ti ha kade ge jing bantap spas nam ki training ge ba pher bangi don hang ne na do man shwa mo na do men shwa ngi don training jong shoemaking among kan mau na do kharknai spa and ru pusan kila don ga expo hang ne mo kat kum history ba ngi don na do hagi to ki poro don gi aga expo ba gi don hang ne te hagi to ki por gi rang don tang ka to kan eng tuliki training menta pat ngi don kumba mo ki main training la don ma life south ligi jet training te gi jet training gi ba pher ki don gi ba arsnem gidon gi ba shisnem gidon gi ban rubnai gidon gi balai banai gidon gi ba arbanai lagi jong kum ga jing shed cake jing shed gini gi bakery dang shibnai arbanai mo te ladangi page gi statistics te ki gidon man shwa kam no bon hadu kata te manta hagini gi arsnem mo shongno house nem hajar ar pulai Don Bosco gal atay na san hajar tingla ay kajing training system tang system gila ki khna gi ba pasang ne gila don san hajar ngor hoy system te ki nangkong ga ITI gani ga ITI gi dei bangiran nang baga central government hapo state de in charge ga DCT tengi don reu tengi don nyot ligi trade kum electrician wireman scenography DTP janga welder janga carpentry te kine ki ba arsnem ba system napteng kini bar khot electrician ba ki khna ki rash ba man no snem electrician ba motor mechanics te
te mana usniam nam ta electrician ngi haban pedang tang akhungot teng ki ka government ka ngi na benta saupungot hende gi khna gi bawan gi dan kumba lais pa angot te na kata lais pa angot ni sim tang akhungot do ma teng sko si hi ba ngim la ban bai tang bang ngi hadin ta bang ngi don gitu gi ban ru banai no gi ban ru banai te motor mechanics electrician ki long ki training ba ki khna ki rashma tigini ki ba urbanai lai banai bat jong bakery specialized cake fast food beautician kini ki khna ki bon ha te shwa ban deb shong la dangi deb ka course menta banai shwa bangin kut ka bach ka ban sawan la dab lupa teng ka mo lai sabnai ru la dab kumta mong te gidon ki chet gi ba ki khna ki wan ha kidon bat gi ba duna ro mo ni ya ka real statistic teng padio long ado shposem ni don ki statistic namar ba kini shposem do ni don ki portal mo ki online portal men shwa bat kim don ki online portal ki don ki register nang ba ban tip yiga ba mata don sa par khoi tama tang tip te hagini ki license kum hau news nem bala dep bangong pingi la dep train kum basanajar pat ki khna ge bale kam tang ka system mi don license patam mo te kam jungi de kam ge brit bari hai kiron ki khna ge bate hne shlong don batei kam la jong self employment kiron ki ba kile chabar la de ki khna ki le chabar ki boni ki ba yo jing re tang ba mo ngimla ban lek non ma ba ka shong ki mi ba ban ha ki ma ki ro ta dwa shwa ba ken le ni haban wat shwa ki daw ni haban page hai ki company ni haban phone ban penting kena mo safety ya kena ngom san mo Hakaway pat kalyang Father Arcadius ulabatay khendiat shapang ki buit ki bawla ay jingmut lang haringkat bat kinuhikay ban shnay ka e-bike bat e-wheelchair kamtam namar kani ka juk kade ka bahap ban perkhat na kabanta ka jingpha ka may maryang barakot mentagi climate pang ban pen high ga environment ya gamariang mo ya may mariang te gajing i ga may mariang ro ga magadon hangi wai pe wai bangi i bon ma bangi i sedeki hadin ki si kanu gajing pang not mo te teng tagra wong ngate ba ki battery ro kiram mo ki lithium battery ro kiram hi tang bala kumno ngi wan ga ni ga idea ban pen i gi khna bangila ban lek hege ban yara ban pin hai ga me mare na ta rawi ki khna gi bawan hangle ru ni shatong ba hagach ka ban wan da ga bike wan na cycle nomar galong exercise na ga ban ta juki ru ba na ga ban ta mo ban yara bi ga environment mo nomar ngi la dangi i spo no dan Europe ni hi bagi bru gi yale bi gi cycle mo tingi ro ngi wan ra ki ne ba ga inspiration ro na po akan mau ba chimin sa wan hangne yong ngi ban persang ban don ga electric vehicle but ngi kadon ga company ke EEE ki wan hangne mo ki wan hangne ga to agency ki wan hangne but ki idea ngi ong ba ki mo ki wan hangne la arsen ki la wan ban ai jing kai khna but ki kadon ga to ga awareness electrifying meghalaya ti ki wan hangne ki ong ngi ban go ahead ki mo ngathai ke jingwan ki bon sen hangne but ngai yala mi ki khna chapo Guwahati chapo Hyundai hangthor ki don ki electric vehicle ki ba pher tenga yam ki khna stunam taga exposure ti ki khna gi teng ong ngi de ban mo wanda ke ge ba compare but ban yara be ke environment mo yega ka me marian hak ba penkut ya kajing kran ba unong san hima Father Arcadius como principal ka Don Bosco Technical School Shillong ula pha ka khubor ban kintu kan pha mi ki samla ban pendan kam hok ki jing kai pentben ki ba kila yo bat ban long ki ba kloy ban tre kanu ka kam bat nyokor ya ki kam ba ki tre kat bala ngirap I kami berit mo mar shibon ki technical school shibon ki agency shibon ki brugi ba ai kamai jam ting ngiro na kalyang namanado kapojong Don Bosco ba wong berkharbe na gamtagi samla mo kina samla ting ngiro kat bangila hoy matagi por mo gila long ki tier kita long modernized ting ngiro kat bangila angi yarabi ki kina hakano gor komban ajing yarabi ki teman kita ba update tang jing yo kam yo jam na shwai hade kumno bangilong kita gi update tang job seeker hade ki job provider mo but ke jing I junga galong ba ngimda pet palat katno galong successful mo hande hakano kom gi khna kindon kata ke jing skuthu ya ga dignity of labor ta te kumon kono ka kam kare ka kam ga ba ha
ngem dei ban pe po ekono kono ka kam habangi trei kam motor mechanics habangi shna jing shna habangi repair ki ka po strok kitu ki kam borok ki kam podon la kachonga na ka jing don akor mo aga tik ta dignity te hangni ro ni na mo ni kam borok khat ni wan rai ban ong ki pe ane ka jing trei ki ka dei ka jing trei ka na do sen pem dei ban singapore par ka jing trei ka ba ha par ngi imanta pa pun kana bala da BAC MA ro ki wan ki training ka kata mentality jong ki kana gala kalahi mo ye kata hi ta knia ye manta usnem ni don nga job fair ni don shop hall but ki don kumba life sun peligi company ki bawan mo life sun te hadin kitu ki company ba ngi khot ki don ki local company ro ki bon ma ki local company ba ngi khot kidon bat banawan nasha goa nasha gujarat untuk te ngi khari khna bar khon gibala de pass out no bala de pass out te hadin ko to kumashis pa ngut ki khna disha jet hadin bat nagato pat kibun ki khna bom le kidon ki khna gibala le no te shaban le ting haban kran ki kimi pa ada ki mon nem haban to jing to khnang ba na ka safety ya ki khna mo mana usem ngidon ga job fair haga ITI jungi ngidon ga moga theory ngidon ga practical hadin ka dapat ngidon gyong on job training te kikna kila banle on job training bagi company kila banle on job training hangni te haba gile on job training ngi ong lupai ki bagi hablong more creative wa kimdei ban kamdei tang ka theory bangi hikai ka tunga syllabus henai ki haban le out of the syllabus kumpa te ki gani jengwa gaba ki khana ki wanra mon mar ki pet ne ki YouTube ki puli ma gidon ka group te nda ka daw ki dale ha te ya gani ga e bike bat ga e wheelchair ro nga khodi ki khana ya ki nong ka jungi ma ki nong ka jungi kidon bala BTech ma gi de engineer angut wala de ITI ro te nga khotlang ki ong matawangi dap shis pas na mo te ngi de ban le ai ga kham phla mo tenga ongi ki yangi nesnaga EV wheelchair barge e-bike kat bangila angi persang mo te gi nong kai ro kyong yang ni ayu mo te sa hagen gi sau banai ngile plan kala kadiai mo te mata alis ngi e-bike e wheelchair pat ngala ongi ki ba ngide ban pitbit ya gene mo ban pitbit ha kini gi snam khnang bale se hadin bot na manang useful mo